Kani kadi ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jong ko khubor. Menteri Rembak kami Meghalaya Konrad Sangma uloong ba kijing persang ban pelat bat sei kinong tipar ki belas akut sepok ko krem doyong ha izan the hills kidang ya seprang menta da kirukom ki bakamper. Menteri Rembak duk kari Narendra Modi ulapli kijing king bejrong tam Hakari ha kebala banya langki kali bekirel ke bajrong 1.9 kilometer ha Assam. Ka Arunachal Institute of Tribal Studies ke ha ke Skul Ba Rajiv Gandhi University kan penong ya kata masa peniflim na ke bentak tanj dalam mingi ha usnem ubanwan. Ki khubor ki babnya. Menteri Rembak kami Meghalaya Konrad Sangma haba penpau ba ke sarkar jela ke simkia lor ke jingsa betep jongki khat sanut kinong tipar ha ke krem doyong ha East Giant Hills uloong ba ki jingile ban penyo yaki kortan ki baklang bor kidang ya chaprang bat ki jing persang ban yo se yaki khat sanut kinong tipar kan ya chaprang da kawai pat karukom. Menteri Rembak ulah penting baka tenat ki kam korbari kaya trelang rengkat baka sarkar jela ha ka bede baka jingyarap ko badan kam baro kenang ban lak pelat bat sei ya baro ki bri ki belas akut hapo kate ka krem doyong ka na ka waliten kalawan tu liut sepo kani ka krem bat ka hapo kani ka kliu kalanang ki wat lak hat ar lak litar ka la dep sei la ong Menteri Rembak. Presiden ka All India Congress Committee Rahul Gandhi uladawa na ka sarkar pedeng bakan yarap ha ka banyo sei ki khat sangut kinong tipar ki belasa betep mentala palat artayo hapo ka pardoyong ha East Giant Hills Meghalaya. Rahul Gandhi uloong limba ka Twitter baka sarkar kamsim na penbiang ki kortan ki baklang bor na ka benta banyo pelat ye kinong tipar ki belasa akut hapo ka pardoyong kat ba Menteri Rembak dopat udang pelut por ha ka bayi shandor yela die ha ka jingking bo gibil laban pen kenal ba khat sanut kinong tipar gila sakut hapo ka pardo yong ka bahaja East Giant Hills jong ka Meghalaya bat baru ki jing persang ban pelat yemiki kimsim la seiso kat hadu menta wat lagi kenhun yarap na ka NDRF SDRF bat ki bor penek district la yai persang kat bala ban yo seipat ikinong tipar ki belangat akan ka apon. Menteri kena ki kam korbari ukiran Rijiju ula kentu yo presiden ka AICC Rahul Gandhi ba penlong kam politics halor ke jingjah East Giant Hills Meghalaya haba ula keno badai ke sarkar kongres ka bala sencar ke Meghalaya da bunsnem ka ba klemshim la te la kam ya ka ba kum keni ke rukam ti parbe anya ke jela baro shikata. Menteri Rembak Nagaland Fury yu lepen benar baka sarkar ke jong kala sandur ya ke jing menteri kam ya ke industrial policy ka baka thom jong ka kalong ban yarap ya ki karkhana red bat ha ka liang karep karyang ya kani Rio lekeren haba ai ke jing keren play ya ke first summit halor kapang developing northeast through the power of entrepreneurship ka bala long hania thu resort ha Dimapur. Yakin kelempong ke ba ars ni ke ba kapang jongka kalong halor kumnuban kenti ke tanj dalam mingi lembah kibor bat ke jingkiu ha ke sengkam sengjam la penlong da ke jingi trelang jingkan ke United Nations Global Compact ke sarkar Nagaland bat ke Investment and Development Authority of Nagaland IDAN. Menteri Rembak Nagaland lepen benaru ba ke jelak lepen thamai ya ke rukom trekam ha ke basam boarding kata ke power policy kenang banweng ki ding pungkyang ki balong ki maujun thot ya ki sengkam sengjam bat ban penklandu ya ke jing penyo boarding kani ke khubor kawan sapina ke All India Radio Shillong. Menteri Rembak duk kari India Narendra Modi Khasi ba ar ko yo ula pli ke jingkieng bejrong tam ha kari India ha ka baki kali bet kirel kila banya ya ke jokopor ka baka jingjong jongka kalong 1.9 kilometer ha bogibil na Shillong sa Shillong ka wa Brahmaputra ha Assam ha kani ke sengi Modi ula kawe lamaru kum kadak ke jingpun sedang yat jong ka rel kit bri ko ni kong leng ba kani ke jingkieng ha ba anjing kren kani ke jingyelang pli
Kabalalong ha Kareng Chapori ha Demaji District Menteri Rang Badu Loong Bakari India Kanang Klan Chusu ha bakatan dalam mi jonggari ru kanang klan ha kabau Loong ba kajing banjur ha kijing kenti kaliang kasurok bat gibe kijing te gibadan kam makani katan nang kabentaban penroi penman bat kenti ya ka kidang ya saplang Umudi Loong balasna ye ki national highway haklen ki jaka jong ni kathan ki bala poi sha ka nyupu 1000 kilometer baro barkathong kalong ban penia so ikinong ba jong ni kathan ste la mi baro da ki lentiral hakini ki ar license ki banwan Umudi Loong bala penti kina ban kenti ya ka roi ka man ha baro kiliang ha ka jala asam ha ka ba la la ban sna ya lai pu ar lak tali ki jaka letbar ha po ka swat barat mission kat ba khat ar tali ki long yeng ki la yo ya ka jing peni so boarding electric Menteri Rang Badu Loong ba ka sarkar ka basinchar mentai ka ri India ka ile persya ki kam bam sap bat ka pisa bam hok haba ong ba ka jing pli ka jing king bogi bil ka long ka sngi ka bansa kan ma na ka bantagi pat ba jong ka than stela mingi Umudi Loong ba ka ni ka jing king kan wan ra ai ka roi ka man bat ka jing kieu ha ka ni ka than bat Loong ba ka jing king bogi bil ka re ka jing king ka banu kong ha ka ri bala snar ka steel ka ba pen pawi ka jing tibet jong ka ri ha ka liang ka technology Umudi Loong ba kani ka jing king kan tiru ya kalat jing sakri ha ka kam ya dari jong kari India Menteri Rang Badu jong kari Loong ba kani ka jing king kalong ka jing peneso ban pensa kan mau ya Menteri Rang Badu barim jong kari India ubla klat no Atal Bihari Vajpayee bat uong ba Vajpayee undap da ka jing kimen na ka benta kinong Assam lada jen ba udang dan ha kani ka pertai Menteri kena jong katna railway jong sarkar pedeng ura jeng gohain uda ong ba ka sarkar pedeng kala banjur halo kudu company so ba khamba ha pedeng keleng ki jaka jong kathan setai lam mingi ha ka ba ulo ong ba shen ya kani kathan on peni so lamba ki intirel haba ajing keren hakani ke jingelang Menteri Rang Ba ka Assam Usar Bernardo Sonowal Loong ba ka jingking bogi bil kan longun ka jingking jong ka jingelong ka wei na ka bentak ni ka than stela mi bat kan pensa ya ka jingkin ma buram yo Atal Bihari Vajpayee lemba ka jingking bogi bil ka surok kali ka badan ka dei ka bala ban ya lai lan ki kali ha ka juga por ni ka 3 lane bat ka lentirel ka dei ka double line BG track kani ka jingking kan nong ubut lum jong kali ka wan jong kali ka than ka ba pri so ya ka rut wa ba phang satei bat phang sathi jong ka wa ba Brahmaputra ha ka phang mi jong ka jala Assam bat Arunachal Pradesh ka Arunachal Institute of Tribal Studies AITS ka Bahara Rajiv Gandhi University Haranu Hills kalapin kriya ban penlong ya ka tamasa pen iplim ka balatip ka Festival of Films for Contemporary Northeast nadu ka khandai terik hadu ka khatwai terik ubanai liber jong usnam arajar ka khandai ka bakathong jong ka kalong banthawi karan san na ka banta kinong snap film na ka than stela mingi bakin pen pa prathai ki mat ki bede ba ka tanrai ka jing itu ba ka jing kala Laong ki kubor na katnat mass communication jong kani ka school ba ha ka benta ka ban nungkong jong kani ka tamasa on khot song bhaya armut kinong snaplim na ka wei pakawai ka jala kani ka than be kinwan pen i ki film ki jong ki ka ba ka benta ka ba arpat on khot song bha ya baro bakin pen i ya la ki film ka kanhun kinong pathai kubor na Manipur ka bakanthop ya ka all Manipur Working Journalists Union bat ka Editors Guild Manipur kila penramjur halo ka jing set along yo win kinong thok kubor u Kishore Chandra Wengkham hapo ki kendon jong National Security Act NSA bat kini ki kanhun kila penpaw ka jing penram lengba ka jing plat kubor hadien ka jing yalang jong kinong pathai kubor ka balalong ha Manipur Press Club ha Imphal u District Magistrate ke Imphal West ula ai hukum ban kembat set along yo Wengkham ba live kundai snam karta u batrei bat kawai ka local television channel ha ka arpno teri unai wieng halor ka jung no ba upun priang ye ki durki ni ki video ki bakan tho persa ya ki sarkar ki belam da seng BJP ha Manipur bat hakari ha ka be dei ba ka jung rakhi ka lungkhu sikha jong karani Jhansi
kat kum ko hukum bala penmi da ka sarkar Manipur u wangkem un hab ban syong along hadu khat arbnai na ka daw ba ka ka bula le ka wan ra ka jing bam sngan ka suk ka san ka jela badru ha ka bante la kam ka jing ya de jong kari ka to ni ka khubor la kut ka blawan shapina ko All India Radio Shillong.